Ka Joint Action Committee jong ka seng samla bat seng kinthei jong ka shnong umsaw nongbri kala ai por shibnai ya ka company BSNL bagadi ban weng bat law no mardor ya utawa ba klem trekam minta labun snem ubalas dang messenger bat bu jingmai ki pat ba nong shong shnong kumbabu ni ki pat ba ki ba shong basa hasinda jong utei utawa nakaliang kipat ba minta kasni kilami shikmat ban pinsngau ya ka jingsir jong u khamtam hakapor ba jul air utei utawa usawa ba don ru kinar lingkot ki ba juhab namar ba ulas dang ban senjer na ka jingbom trekam shu bat klem kmi shu da ka company ki pat ba kila pin pawru hakapor ba jul air ki hab ban phet yeng namar ka jingsir ka minsim ban don hapo yeng yo ba utei utawa ula ban klem ha ka nu kapor bat wanra ka jingjia bas ngusi Jong ka Joint Action Committee kebetulan hapo jong kesnong naga seng samla bat seng kentei kebetulan hapo senong iba pej bakmi ya ka jingbah jumnyat hapo jong kesnong menda kesni ngidon hapo hapo senong saw nongbri bang yelum gumne kroi langba jong ke jinge hapo jong kesnong langba jong ne utawar ubladon hapo pedang jong kesnong saw nongbri une utawar mentala ki potli kisnem baga company kamon pechu kanong kumishu itiar kitar kiba don kamru kalara tena kaliang jong ka snong na kaliang jong ka balang kila pentip sa ka company henry kamsu nyaw tena kaliang jong i kum kasang habang ni skap ban ut ka jeng nam jong tinong snong jong i haba kimyo ban thia ban dem ki thia man kamet apdeng ka jing air ka pdeng ka jing ting balano niu tawar un bula un pat akan ono kapor tena kaliang jong i ikentu ya kabor jong company kabapnya ya kan BSNL bahkan weng no mardor ya ni tawar nang ba ekonomi kano ka jingja ka jing susi apo jong snong bat nagaliang jongi ka JSC balada ngin aipor sibna ya kane ka company bahkan law no ya ni tawar lom kumta nagaliang jongi jong kaseng ngin le e don kam lada company kam law ni tawar ngin nagaliang jong kaseng ngin IT ya no ki company ki balak ban law ni tawar kadang tin nyat kuway naki nong shnong jong kan ka shnong saw nong bri bat pede bat une utowar naga lasna yo ne nadu usnem arajar nyo te mentaw la don kumba khat nyo snem te kumba pasan terus nem menta naga liang jong ka company trekam shu une utowar te mensua ka juan ya ka ban check igini ki screw ki not ki ba pat ki biawan repairing dan adu ki tegis nem menta ka klemwan e shulashno ino ja yo ni tega don ka we ka por ha ka bagini kinong song ki ba marjan jong ka ni u towar ka don ka jing snow shifting ka jing snow rit mensim ha ka por khamta magi benai ki ba ki ka riong ki minut ye ban thia han ying ki la ban phet no ne ki ying ki jung ki ban litsa kham se jingai te ki la tho ru ya ka komplain sya kaliang jong ka balang ya ka balang hadin bakalayo ya ka komplain kala shim ya ka kam kila lech po office ti sa Shillong po BSNL bat ngila ya khot ya ki ban ya syong meeting ang ne kila khot ki ban dismantling no ya une kena kaliang jong ki man ka por ka pengi kendu ngin kren ki ongin le no te hadu menta kimle kena kaliang jong ka government mar BSNL de jong ka government ki officer yang bakum ka balang pide ban siusan pe wajar kena kaliang jong ka balang ngila menjur ban siu ya kasan pewajar bat ngila tho ro ya ka shet ban IT syaki de nagaliang jong ki apshwa giong kala nang baklah ban April nagaliang jong ki officer jong ka BSNL bat u kontraktor kilawan hang ne ki ong ban diskling no yaw ne de nagaliang to kontraktor bat kini ki officer gilong ba hakapor bangilaw yaw ne towar pide ban syaki kini school si banai tingi nakaliang jong kabalang ng bedon rapor ngila sim yo taka jingkit kli ngini kren sya di office bat sya sinong baro ba ngin kepat ya kanega school bikin ICT te nadu kate kapor hadu mentaki klemon mi isu te gidon kitiar gi bramdor kanega office haman kapor bagi wan gilara ya te kitiar gi kabel ki bateri gi baro te ya utala jong kateru ngilabat marim sya syu ya kabagin ratu iki tiar jongki dekane kade ka yeng jong ka sengkentai snong dekane kade ka yeng jong ka school jong ka ICDS ka center 1 kane ka government LP school dekane kade ka dorbar hall tahangne kane ka madan kade ka jaka ka bangile ka function man la ka snem
nakaliang jong ke klop nakaliang jong ke siin pat kamtam ke darbar sinong pajba de nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kane ka company la ka government bakan weng no mardor ya une utawar kenang bakan laj ne ke jingma ya kinong sinong ke jongi anda balaja ka jing mensau angit bekam don kata ka jing kikli bat syai kata nakaliang jong ikum ka balang kum kinong sinong ni kerpat lak nuba ka jing arab ka jongpi ba ke company la ka sorkar mardor ke de banweng no ya une tawar nakaliang jong kita kintin di banga kwa ya ke ban penpau hakmat jongpi ki media bat kini kinong sinong ki biadon kat kan ke por ya tang kita kin ku belai sibun